Ngasuka ban pha kani ka kerwo namanta kinong shong jengi siapa jela Meghalaya jipang ke jingot jengi tigidin siapa operation long ban shna ya ketu surok ke basau len kani ka plan kala adena do araja khatsan kani ka funding ka wan na ka sarkar jang ka Japan te sarkar jing ka adwan pek kan do basna man sha bagi survey kumno bakin wangi tigidin ba khamret dan kamban ot iki kata ka teknik yang ka transplant Rak Yudin Renepo kita nerai selit thung aku bercakap dan kaman ot. Of course kita giding kita bahaya kita belas spas nam kita bahaya tingim day ban ot nerai nang tu kalenti ba ila ban pendrit kin dia na ka 4 lane la ban long na 3 lane ya kan dan la ka surok pat giding ro belai mla ban long ta tang ba ngidai ban thung de ki phau hajar teli pat giding ta ka tu surok ka ban lek sha do sepo khap Bangladesh namang kita kam ka surok ka de ka highway kawan ra ka jingkot jingkhia iki yang ni kinong kibrio jong jela bat kan kaya rap ru ya kimar kimata bikin lech rum sheneng mo ka trade ndring di banyak daru e kamariang hamtam ye gitu ki dieng ki baladan ya palat spas nem ini banyak dai kin mentam de tam menta jongi namasa ki khon ki ti jongi ki pansawan namar itu ki dieng ki ladan du por pharek palat spas nem shwate ngimdan hop mangi ki riu menta bangin ot ki dieng ki balathung ki riu long shwa jongi di kembah news na menshwa ala ya trade bat ka MBDA voluntarily mo mantho ka project ba ka World Bank ngila ayo ka funding ka ba sanpo million ti ka dak tu ka pisangin ka ba ka ladon ka MBDA di bantung kembah shispa million teli gidien aka jella ba ka wai ban yarap ikinong kendong ya ki samla ban ai kam ya ki ban penjerngam ya ka mai mariang di gidien so gidien ki badai ki original haki cloud batap jengi ban kela ya gitu ki luong ki bela selen penjerngam bang ki kenang ba ki la ban pat ki tolong jengi ki bela selen kyang kan pen thandaru ya ke jing shit ka bela palat ya ke mai mariam ba kumta ter ndrei surok ke di bandon ndrei ka planning ke di ban biang ke di ban yokam ki kena samla jengi kam tam shnong kendong kam tam ki nong rap ba ka ya lenti ke tu ka highway ke bathamai ndrei ngatip in hap ot in hap pen prai ki luom ki wa in hap pek pat ka slop ka biang kanang bang da slap la shai kan num tuoj kan num pra ka lom ka wa jengi bakan block pat ik surok ya tang ka tang ni ban thung ye ki ding ki bala ban bat ya khndo kanang ba kan num tua pa ban ulap ba ni ban ai kam mi kinong kendong bakin penjengam mi tu ka surok folien thung ni ki ding na padeng bentar ter ni kan ni ka planning la de ban dandu ban shwa mde ban ong ki brio bangi kamdan ka planning ka sarkar Japan kan num ai ka bisa ka biang la da kamdan ka planning ka biang ya tang ka ni dia ban ya trilang berokhat ki brio ki bayadon ha kene ka planning but de banyak trilang bagi snong ki thau but berokhat ka bakaya ka tu lentin na do nasor shadow shakhap bangla te kublai shibon ublai undon kat bat